khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council u Bah Fantin Lakadong u la pyntip ba naduh ba pyntreikam da ka online ban siew ïa ka khajna jong ka professional tax, ka Council ka la sdang kiew ka jingïoh lum pisa. Haba jubab ïa ka jingkylli ba la buh da u MDC ka Sohra Constituency u Bah Titos Chyne, uba long u nongïalam liang pyrshah ha dorbar tlang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kaba la sdang mynta ka sngi, u Bah Fantin u la pyntip ba ka jingïoh lum khajna lyngba ka professional tax ha u snem ba la dep, kata haduh u Naiwieng 2024, ka la poi 10 klur 68 lak 59 hajar 351 tyngka. U Bah Titos u la pyni ba naduh ba leh online ka la buh jingeh namar ki paidbah ki hap siew 500 tyngka sha ki cyber. Haba jubab biang u Bah Fantin u la ong ba naduh ba pyntreikam ïa ka GST ka don ka jingeh, hynrei mynta ka la suk bad ka jingleh online ïa ka professional tax kan sa suk hadien habud. To the executive member in charge, be pleased to state the total collection of professional tax during the current financial year. Ka jubab ka dei 10 crores 68 lakhs 59,351 up to November 2024. Mister Chairman, sir, nga khublei ïa i EM in charge of the taxation, ba la ai jubab. Dam sound, dam sound. Kiba donkam ka District Council ka jong ngi. Nga shu kwah tang tip na i EM in charge. Haba ïadei bad kane ka collection kaba ïadei bad through online. Hato katkum ka jinglong na ka liang ka department, kane ka system kaba leh online ka effective? Mister Chairman, sir. Haba peit jong nga kum u EM in charge ka tax, hadien ba ngi la pynïaid online, ka collection kaba dei, nga kren ïa ka head officer jong u, naduh April 24 haduh November 2024, ka long 7 klur 23 lak 48 hajar 771. Hynrei haba ngi mynjur pat ha u snem ba la dep, 2023, 24, naduh April 23 haduh November 2023, ka head office ka la ïoh lum 7 klur 29 lak 41 hajar 741. Ka pyni ba ka head office hi ka la kiew, ka la kiew ka collection hadien ba ngi la leh online. Ka pyni ba ka don improvement, sir. Baroh khublei shibun, balei nga buh ïa ka, namar ba ka la don ka jingïakren ïa ki khyndiat bnai, ïa ki por kiba ki beneficiaries ki dei ban siew ïa ki. Ka long ba ki shem jingeh bha ki ba ka long ka don ka delay da kaba leh online. Namar balei ki ong ba ka ktah ruh wat ïa ka por ka jong ki, ktah ruh wat ïa ka jinglut ka jong ki, namar ba lada ki leh lyngba ka cyber, ki hap ban siew extra kumba 500 tyngka. Te bad ha kajuh ka por ruh ki ong ba ka shim por. Te na kata ka daw namar na ka liang ka jong nga ngi sngew ba ngi kwah hi ban pynsuk ïa ka tax. Te lada ka long ha kata ka dur nga sngew ban ai khublei, lada ki ong ba ka online system mynta ka biang, kane ka pynsuk ïa ki customer. Te nga sngew ba kam don jingeh ba ki nang ïa ka kam ha ka online. Te hynrei nga shu buh pat kawei ka jingkyrpad, kata ka long ba lada ka long ngin ai option ïa ki customer. Lada kito kiba lah ban leh online, kin leh online. Kiba ym lah ban leh online, kin ïaid offline. Kata ka dei kawei ka jingkyrpad ka jong nga ïa ka department, khnang ba ka collection ka jong ngi kan ym biang na ka por. Mister Chairman, sir, nga sngewkmen ba i LO i la pynpaw ïa kita ki jingeh ba ki paidbah ki mad. Hooid sir, nga kubur ïa kata ba hapoh ba ngi sdang ïa ka online ka la don jingkeh ïa. Namar haba sdang kmie ïa kano kano ka, mynta ki don hi, kumba sdang ïa ka GST mynshuwa ruh kmie ki bun ha ki bun program. Dei ïa ka document shibun ïa ka department ba la lah ban pynbeit. Hooid, ka por ka don kata ka jingslem ïa namar ba ka kumba gateway ka phah ruh ka khusaw bynta ban approve. Superintendent, dan lei mynta ka jingpynbeit bad ka NIC, ki la lah ban pynbeit bad ka la kham beit mynta. Te ka jingpynlong ïa ka kam ka la ïaid shakhmat, ka don sha ka jingeh, nyngkong hooid, nga ngeit nga kubur ïa ka ruh. Tang ba mynta te ka la ïaid beit mynta. Hadien ba ka la pher ka system sir, mynta ka approval ka la dei hapoh shi taïew. Within 1 week la lah. Te haba ïadei bad ka, ha ka por ka long ba wat ïa ka software ka kham suki ka por, ba sdang ka tu ïa. Lane la ïa rectify bad ka NIC mynta ka la ïa.